men ka arphotarik ubnai mach usnam arjar arphuwe kad ba ka jingyak hi padang ki pai ba bat ki spai jongkari Myanmar hapo ka tekanang ba Yangon kadang ya khmat lang ba dan pat kumbakat to ka nengot ki brio ki bedai ki reusim kabu kila le dusman na ne lek kentor dusman ya kita ki kali ki riu pai ba ha ka tekanang ba Yangon la ang baya kan ka video la yo ring daw ne we brio bo ne brio la pala cha ki social media bat kan ka video kala sa priang ha kalang so dong cha perthai hadien ba ki pai ba kila yo i ba kita ki reusim kabu ha ka ba ki pai ba kila kam ba ki de ki leno kila penjat la ni kila le dusman ya kita kali cha ki pai ba bad yang mentah kari Myanmar kadan hapadang ka jing sosat dan ka jing jenjar ka ba isher khai ba hadu ka tata ha ka ba da ki phau ngot ki breu ki la sudu ay la ka jing em tang na ka daw ba ki yakhi persya ya ki sipai jongkari Myanmar bad ka daw ba ka ba sapelong ik pai ba banyakhi ya ki sipai jongkari Myanmar ka dei hadin ba ki sipai jongkari Myanmar ki la keno ba ka te ka presiden jongkari Myanmar ka Aung San Suu Kyi kala sujab la tu balang ba de na ka daw sapelong ik sipai Myanmar bikin le dan bor bad kem pediang ya ka te ka breu bahkan langkum ke presiden jongkari Myanmar Henry ki pai ba pat ki kwa ba ketika beliau kan dai ke presiden jongkari Myanmar Henry ki sipai pat kim kwa pat ka pelong senan ya ketika jingya ki lan ka jingya om senam padang ki pai ba ki sipai hapo ketika ri Myanmar